Balei ngi Donkam ya ka JingKha Arsien. Hashwa bangin sngoto ya ka jing Donkam jong ka JingKha Arsien. Ka Donkam yang ngi bangin sngoto shwa jia ayu ha ka JingKha ka baningkong. Ha ka JingKha ka baningkong yuan sha ka nega perthai eng ba ka kpo jong imei jongi. Ka ba sngosi ka long ba ka Bible ka ong banado balapun yang ngi ha ka kpo jong ka kme lakha yang ngi ha ka pop. Kani kadai ka pop ka bahyar pateng nadu u Adam. Panamar balakha yangi kum kinong pop ka dodut jongi ka kwa ka kham thrang ki ai ki balong persya e ka mon jong ublai. Kalong ka basuk ban le ki ai ki basnio. Par kalong ka ba hadu kata-kata ban le ki ai ki babaha. Balei namar pangilakop ya kani ka jinglong ka ba pop. Ha katien parang ni om ka sinful nature om don uweiru ubahok om don ong ka ketien ublay namar ka jinglong pop jongi ka Bible ka ong bangilong kinong syun jong ublay ka pop kala penya klat noy angi na ublay ber ka pop kala penlong ya ka mensiam jongi bakan yap wa langi ring bat penhiar mensiam don na pren jongi ki ba persyang da ka bale da ki kam ki ba bha henrei kan ni kamla ban penyesuk kamla ban penyeso ya ka jing yadai bat kamla ban penim ya ka mensiem balayap jongi dan tang koi kalat ban penyesok yangi ban penyeso biang yangi sha ublai ban penim ya ka mensiem ka balayap ka jongi berkata kalong ka JingKha Arsien ujisu ong ha gospel gat ko bu Yohanes kalnong ka Balei Ban Kha Arsien ka Donkam yangi ban kha na ka ban na mensiem ka JingKha na ka gamdai ka jing pen baptis pida puli ya kani ka lenong borok ka wei kam karan ai chapang ka jing pen baptis henrai ka JingKha na ka ka thew ya ka jingsaitkhuid ya ki pop ka ba prophet Ezekiel u ong ha ka lenong ka Balei pen rio ka khot ka ba arpusan ka ba ujisu ong ba Donkam ya ubrio Ban Kha Arsien kani kala penlengo shibun ya Nicodemus u balong u Pharisi namar ba 4 Julayo sngo ya kini kikentien henrai haba ujisu ong badan kam Ban Kha na ka kani ka jing ong ka jong ujisu kam shim na pelengo ya Nicodemus Balei namar kum u Pharisi utip biang ya ka jing tho na ka ktien u Balei ha ka kitab ka barem ba ka JingKha na ka ka thew ya ka jingsaitkhuid ya ki pop jangi bat ka baar ujisu ong bangi Donkam ya ka JingKha na mensiem kabamut badai tang ka bor jong mensiem om ka bor jong ubrio kababla ban penim ya ka mensiem ka balayap jongi badi ka jing trei jong mensiem u Ezekiel u ong hagar khot ka ba arpun rio bad arpun yo jong ka ju ka lenong Kaei ka bangi de ban le Ban Kha Arsien ka baningkong ka Donkam yangi bangin pediang yalade bangi dai kinong pop bad kani ka mensiem ka balayap hakapop ka Donkam ya ka jing pen ka baar ka Donkam yangi bangin ngek ha ujisu kum unong pen bat utrai ubala ban map iki pop jangi bala ban pen ya ka mensim balayap ka jongi ka Donkam ru yangi bangin ngek ba ujisu udai utrai jong ka jing jongi trai kam dai tang ka kertang ka bangi khot ya ujisu ndai kamut ba ma udai utrai uban penyat ya ka jing jongi kam desu kamon jonga ni ka jingkwa jonga henrei kaei ka ba uman bat kaei ka ba ukwa namar ba udai utrai jong ka jing ka jongi lara pikwa Ban Kha Arsien duai ha ublei bo un ma bi ki pop jong pi baro bat khot ya ujisu bo un long utrai bat unong pan jong pi lara pila duai shisha nadu ka do not ka Bible ka pen scam bapi Kha Arsien ngihap ban sngoto bangimla ban pensyong nongrem ya ka jingai jongi ha ka jing sngo hendak ni pensyong nongrem ha ka jingkular ka bashisha ki jong ublai kai ka mi na ka JingKha Arsien ka jingmi na ka JingKha Arsien hadien bangi langet ba ujisu ulong unong pen bat utrai jong ka jing jongi ka jingmi kalong ba ka Bible ka ong bangi don ya ka jing bom jukut namar ka jingait ka jongi umensium ublai usyong hangi namar bangilangait ha ujisu
ngilong ki jing thau ba thamai ki jong u namar bangila ngai hau jisu la ai bo ringi bangin long ki khun jong blai namar bangila ngai hau jisu bat ngila ya ling ba naga jingyap shaka jim namar bangila ngai yau jisu kum unong pan em bat utrai jong ga jim jong e kidan kiwei pat ki jingmi naga JingKha Arsien hendenga kwa man pen i tang kini khindiat na ktien ka jong ublai to ublai un yarap yangi bangin shim ya kani ka sinjam khnang bangin yo mat ya kini ki jingkular kiba ublai ulakular kat kom na ktien ka jong u na kwa ban pen kot dagane kadan koi ka jingong ka boong kom ne lada kha yangi tang shi sien ngin hap ban mat ya ka jingyap Arsien kata ka jingyap jong ka man siem ka jingyap jong ka mat henrei lada ngila kha Arsien ngin ban mat ya ka jingyap tang shi sien ba kata ka long ka jingyap tang hagamet numar ba ya ka man siem jongi la pen em tungin long Ibrio Kibalakha Arsien. Beli nak bentak puram jongo. Amen.